Ka Civil Hospital Shillong kalapulong ka jingduay ka pagkarpang na kabenta ban karpar haublay bon yada ki brio na ka jingpang coronavirus ha ka video balayo ni social media ka jingduay lay alam de Dr. Biling do ha ka balay dan lang ki staff jong ka ni hospital layo iru bala bo denti ka jing batha ki bor sarkar ye ka rukam yeng jingai ne ka ta ka social distancing.